Isamla puli na ka Department Bachelor of Social Work jongka Women's College Shillong hanin kasngi ka khatnyo tarik jemang kila penlong ya ka jinglek kai football but talent show harang shken. Ya kani ka jinglek kai la play da Usamla Paul Star Langste ha ka jinglek kai final hapdeng ka mau ko tap but ka manai ka mau ko tap kala job da shigo la not ya ka manai. Ha ka nigasngi kala dan ru ka talent show ha ka balayo I ya ki jing shad but ki jing ruai ba marwe but kum ju ru ki nong ruai but nong shad kun hun na ki samla jong ka than rang shken. La play ya ka ni ka talent show da ka jing shad na I Rachel Sheikh I bade I samla puli BSW jong ka Women's College. Ha ka ni ka talent show usamla yaki bante kurba ula job ya ka namla do. La yo ru ya ka jing shad but jing kren na ki samla puli ka Women's College. Ha ka ni ka sngi la don lang ru urang ba shnong jong ka shnong put merdong bi uba lai bot sing khar puli but la penwa ya ka ni ka program da uba ar wajri uba de urang ba shnong jong ka shnong rangshken. Nidai ki kena social work na po Women's College Shillong. Yuan shini shnong put merdong bi ka bahap po area rangshken is ka Sihil district. Yuan shini shnong kum shibenta na ka jing puli jami. Nilala shibun ki activities ha kane kashna. Awareness program, health camp, eye camp, cultural program, and sports event. Berikut jangan negara cuma peluang Indonesia ni. Dah kebangi peluang yang negara program football tournament bat talent show hanya nasional rangsikan. Dengan peluang yang negara program ban kecil ya kasab topong joki no nasional. Laka deh football ni haki sab bakar. Nama ngatai kan ni kaji peluang jadi negara program kan ora sibuk kaji mentoy. Juru kat play kalat ya kino nasional menteri iya kisab sakit. Ni semua ban aing yo play track and rat de lembau chung ulala sha ula ai yangi kalat bad ula ai ru yangi kasun benang ka babha bat ka ba syai ka basit bat ngila yo kalat ban penlong ya kana ka program jungim takasngi te ngasngau ban ai ka jinga kublai bat ngau ru ya ka shnong pun modong bi ka bala ai yangi kalat bangin yo wan ka filwa kana ka po shnong pun modong teneng ba ka jing alat jongki ngi la sya ban pendap ya ka filwak jongi na do ka sngi ka basdang hadu menta ka sngi ka bakut juru ngai kublai kerpang ya irang ba snong jong kana ka snong put modang bi ibala sya sngo ba yangi bangin wan kumjuru bahaying sam jong bat deleng ba ka jongki kila yarap ini kila kerjaan ini na kapor syakapor kumjuru ngasngo ban ai kublai ya I chief guest ibalawan nandu mene bawan pli ka open ceremony jong kana ka football bat ka talent show tes ngo ban ngi ai kublai iru wala imdan mentan ring chu ai kublai I bai la bai let pai da ka basu ka basan kumjuru ai kublai ya ki samla shnang jong kana ka foot modang bi langba ka jong ki ngi la syaban pendap ya kana ka program menta ka sngi kumjuru kila don kan lang bat ngi nakapor syakapor klama I tharai nyumla ahira ban pendap ya kana ka jingwan jungi hang ne apa put merdang te kumjuru ngai kublai ya I rang ba snong jong kana ka snong put rangshkan mama arwajri tawat ko maklat te kublai shubena pi mama ba don kan lang bat ngi hang nem takasngi tengi ai kublai ru ya ai plasha yang ingin penlong kana ka program takasngi sya kana ka program kalong sya ka bajab teleng ba ka jong pi mama ba don kat lang ban ngi pla pensinga nyanyi ha kana ka program te ngai kublai ru ya kino shimenta ba ka badai cepat ki football na ka talent show sisak la kila la ba baro kiliang nang ta ngai kublai ru ya ki ko kurs jongi ya pi te pilatrish stom katak sisa kalau job sisa te nget ba nang ni sakmat pinai trish stom sisyo benang pinang poi saka thong ni klam la sya ban ai kublai ru ya itrai madan jong kanaka madan ba ngi la ka long ya kana ka program menta bat wala imdan kan lang ban ngi menta ka sniru rai ya ka jing kublai ya I ba ila la sya bat ila ai ru ngi kalat bangin penlong kana ka program hang ne apa madan rangshkan
nga ai ro ka jing khublai ya ki long kami jong ka shnang phot modang bi lengba ka jong phi barabar phi ai pensilor yangi phi ai don kan lambat ngi hakina kina ki program ki ba pher phi ai don kan lambat ngi phi ai senra nengi ba phi ai ro phi ai mensim ro yangi te khublai shubun khublai shi hajar ngu a te kana ka program ta kasi kala khot bat kan dai ro ka jing kasi ka ba ngi la khot men ta kasi ngi fi luak jongi tengah ngi saya kendo na kapor haki siki banwan khublai shibun